Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Karibhoi People's Council kalpan pau ke jing smukhya banlap baka University of Science and Technology Meghalaya kawal plat pajba ya ki shpotuli ki kali komshibenta ke jing pentrekam ya ka health shuttle service jong ka PA Sangma International Medical College and Hospital daga ba pendaj pat ya ki number plate jong ka jala Assam re om jong ka jala Meghalaya walla kani ka school ba ka di ka don hapo ka jala Meghalaya yakini ki kali la plat pajba hi do menteri rang ba ka jala Meghalaya konrat ke Sangma haplau ke yang sa jong u hanong ba shlong hagan rutrek kulalin kon arja apsan haba keren cikla pathai kubor u president jong Karibhoi People's Council ba Jason Lennox ulong ba USTM gade ke badan hapo upul sam jong jala Meghalaya handai ka daw ka baslendan halo ka jing register yakini ki spotli kali sa jala Assam kolongkom ka jing bam khan brio ya ka sarkar jong Meghalaya bat ka bawon ra ru ya ka jing do nong ya ka jing lum khanjana jong jala uni unong yalam jong Karibhoi People's Council ulong ru bakani kamdei shu ka jingja ka beningkong walla ka USTM kadai ka badan hapo ka jala Meghalaya handai ka kudupat deki kendon jong sarkar Assam haka baidai bat kani Karibhoi People's Council kala dawai ka sarkar MDA bakan ai jing penchai halor kani bat ban pintiknaru baka school ba USTM kamdei bantrikam hakani garukam kai ka baga seng ka kwa ban penpau lung ba ka por ka long ba ka USTM bat ka PA Sangma International Medical College and Hospital kemudian hapo killing hapo Karibhoi district ladangi sngap bat ladangi pej ya ka jinglong jingman ka jongka ni smuk usai ba kadon hapo uput usam jongka jela bat lomba ka kerteng ka jongka ro ni yo isai ba katho University of Science and Technology Meghalaya Henry kum ka sengi penpau ba there is nothing Meghalaya in USTM hakipor kiba kambanshwa nakalian juga seng ngilayo ya kebani kendu ya chancellor ban penpau ya keduka ka idea ka baki ya adopt jong ka Assam nadu ka culture ka tradition lara pikan mau ba ngila address ya chancellor hakabede bat kajing pendon kam ya kiduki janrindia ya ka ban perkup burom lane ban lek burom ya kino ki dignitaries lane kiba achieve ya ki kedan kiba pera po jong ka shilem ajing hikai bat hadin jong katu pila ban yu iba ya mentahi kat kum gajinglong jangan kapor kila pen kela la penderkam de kita kijan kiba penmi naka tem dis na Karibhoi naka district ka jongi ngila kol out ru ya katu kajing pelat ya ki advertisement kiba ujit tang ya ki media house kiba nasha Assam bat ladangi pej ya ka jing yolat jong ki press fraternity na po Meghalaya kaduna hadu kata-kata te hadin katu katne por menta ni yo ipat sakawi katu ka program ka ba long mene bejia mene hapo jakasa jong menteri rang ba ya ka bakum ka sengi penpau bat ngi penrem ba chief minister ula bandong bakane gade ban bus ya ka healthcare dak ba pelat ya kini ki spotuli ki kali ka Urbania Vans Santli bat ka AC bus Santli Henry ka baga seng ka kwa ban bu ya ka jingkeli ka long ba kai ka dau ka ba penlong ya ka PIMS USTM ban register ya ka kali Shah Assam kum ga seng ngidap daka jing skokya haba keren ya ka subject shis berkat la banong makadi ka kam ka beret Henry ka depat ka bakum ga seng ngishim ba ka priority ya ka baka sarkar ka de ban bu hakmat ban kentiu ya ka revenue ya ka yo ka kot ban ong ba ya ka jaga ka badon hapo uput usam jong ka jela ka jongi ya ka ban register ya ki kali Shah Assam bat ban pelat haplau ying jong chief minister ngi ship na kaseng bakane gade ka insult ya ka state hakmat jong executive head u menteri rang ba udai uno ilam ubakli du udon ya ka kamram ban pentikna ya ka burom ya ka yo ka kot ya ka burom juga jela borok kawai lada mauhi dalade upelat ya ki kali haplau ying ka official residence ka jong u ka bade da ka registration na pu Assam ni kwa ban bu e ka jingkli ki kita ki daw ki bakhanglat ya ka PIMS USTM ban wan ni ka ban register ya ki kali hapo ka jela ka jongi ni don ki RTO kat ka baki ki kwa lar kimle ka ML10 kila balik ML05 kila balik hang nong ngilong open ni kata Henry
ngi kwa tang ban jus mutu ba kan ni ka rukom ka ba ka USDM kale na ka wi ka por ka wepan ban ai ka revenue syaka asam haka jing don apo Meghalaya lada ngipej haka por ka ba ka USDM ka don kam ya ki funds ka don kam ki lat jingerap ka sarkar jela jungi kam jukan randin haka por ka ba kite ya ka PIMS PIMC lada ngipej yang tu dah kispa keluar ka sarkar jela jungi ka airam ya ka PIMS ya ka USDM claim ki sud claim ki interest te haka por pat ba ka jela jungi ka don kam ya ka ban le se kila ban bun rukom kita ki jingerap naka te ki shlem aji kai namar ba nginom la ya ka ban klet ba ka USDM ka ka win na ki shlem aji kai ka ba om tang apo Meghalaya Henry Hanot is but hari India baru kawai kadai kawai na kibawan syahmat. Te kadai ka burom ga jongi, kadai ka namenta ka jingkli. Ba balikum ka jela ngimla ya ka ban penbor lane tang banshu request ya ki ba ya kino ki ba ka USDM kale. Ka shimi kino ki ja ikam ya kitu ki pisah ya kitu ki jingpen barkoy ya ka ekonomi jong ka state. Kadai maka ka bahap bandia dan bertalang. Te Henry ban ong ba ngin bret ya ka registration siapa Asam but ya ka kali ya ka AS registration mata bangin pak pelaj pak launch ngasungu bukan kalong very ironic ngam sungu na ka daw ba UCM lada di ki kali temai ki bompa register ki betit na po Asam dan ki jela ya kata nginom sungu per Henry Banong ya ka kali ka adon ya ka AS registration but ban launch officially ha ka residence ka jong o ni ko ban syaitang na ka government la kadai ba lada ka USDM kan register ya ka kali ML hato kadon ka harassment sya Asam hato kadon ka jing pentut ya kali kawan lani ki kita kidau ki factors ya ka ba ka USDM kamla ban register ya ka kali hapo Meghalaya ngi ko ban yo ya ka jing pensya na ka government but ngi kenturu ya ka sarkar claim da kento ngi ko hilong ba kat bala lo maki kin promote kin kentu kin bu hakmat ban prioritize ya ka jela ka jongi namar ba kumu chief minister kalong very symbolic lada ule kino ki kam ba ule mau kalong ka ba ngi le se ka bangi la banong ba kadi ka bala long burom hadu kata-kata te Henry menta banong ba banomla ya ka ban notice ya kum kini ki jaj kam ki berit le se na ka bata ka jela ka jongi ngi hap hi ban call out ya kane ban kentu ya ka government ba wat lagi kilade ban register ya ka tu ka kalihan juga seng kala ban long ka jing dawa ban ka jing tu ka ju ka por ba de ban perkelano ya ka registration jong kita ki potli ki kali naka Asam syaka ML lada kane ka sarkar ka bu hakmat ya ka jela ka jongi ban yo ya ka burom sahi sinpat la banong pi ba ka USDM minum ailat bahkan endorse lane bahkan promote ya ki culture ya ki tradition ya ka yo ka kuat na Asam da ka jing don po Meghalaya